Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Uwei u samla uba la tip kyrteng kum u Name Banshailang Thabah, uba shong ba sah ha Rynjah Shillong, u la jah rngai na la ïing mynta la shi taïew tam. Une u samla uba dang 17 snem ka rta, u dei uba don jingduna ka bor pyrkhat. Haba ïakren bad ka kmie jong u ka Kong Yomika Thabah ka la ïathuh ba u la jah rngai na la ïing naduh ka 21 tarik Rymphang 2022. Bad ka la ong ba bun sien u jah na ïing hynrei wan phai biang, hynrei ha kane ka kynti kaba mynta um pat wan phai satia wat la la dap shi taïew tam ruh. Ka la ïathuh ba ki la ujor sha ki pulit hynrei haduh mynta ruh kim pat ïoh khubor ei shaphang jong u. Ka kmie ka la kyrpad ba lada don mano mano kiba ïohi ïa une u samla ki lah ban pyntip da kaba telephone ha une u number 8258903842 lane ha u 8787333535. Name Banshailang, i jah naduh ka shi Monday 22 tarik. 21 tarik. I don jingtip i te long la wan ei ban ïa kren shaphang kata ba i kwah leit sah palat sha poh skul em, ba dei ki khynnah. Te na tu pdeng i la dep wan nangtu na poh Sangker i la ïoh jingthoh ei. Te i la wan shi ïing dei ba khriat ei tu te la dep bam dep ip ha shong na jingthiah. Nangtu dep mat dep nangtu shiteng kynta ei tu u shong la mih noh shapoh. Shaneng shaneng shalum shalum shaneng shaneng shalum em. Hala u mih shabar te nga khot ïa tu khun khadduh ka ong pei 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 u la mih de pyrta na byrnda ruh. Tu tu ong ngan leit shi ka men ka station nongrah. Te na tu pdeng i ap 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 kan. Sa da ap pdeng kata ka miet baroh shi miet thymmai. Tu kat nang mih ksi nang ïu nang kumta kumjuh kumjuh kata kum la shai pdeng. Kum tu da miet te u khaman shuh kum la shai la leit na poh police station. Te hapoh police station pat de long kim kit khia te kim leh na wut wut ïa kaei kaba dei ban leh. Te te de ba ki leh na wut wut ruh la nang lap ïa trai te ba ei ba u don ruh. Tang ba police station wat tang hapoh ka ïu kot khubor kim pynmih de. Dang pynmih dang mih shisien. Kata khunlung la dep jah naduh katno. Don long ka jingleit jong u ruh ym dei da ba shu long kumba leit ki khynnah baroh khoit. Tu tu don la ka jong ka jingduna baroh khoit ïa ki tip hi. Wat hangne phyllaw ki briew ki tip um lait kren bapli. Kan daw lap katu ka jingïew tu u her la ka her kat shaba ïew. Don ki por mynshuwa te u dang wan ma ha ïing. Re dep nangtu pat de um da la mih la phet ma u ka mut u la phet beit sha Guwahati. Te ki babun ki driver ki lap ki namar u rah phone. Te u phone ïa katu ka khun khadduh kan. Te nangtu ngi don ka por ba u ïa buh shatu leit buh sha line ne ha police station ngi leit shaw na mynstep. Te don ka por ba ïoh driver ba wan shane. Te ka mut u la wan pynbuh. Te mut ngi hap ai beit ka pisa ïa utu driver sha te ngi hap ai beit bapli ong pynbuh shane mo. Te long da miet de ei 12 shi baje ruh u dang wan ïa pynbuh beit. Ka sien kam dei kaba nyngkong. Ka la bun sien ha. Hooid ba kaba nyngkong mynta ba jah slem. Dei da leit te tang shi sngi ka mynta la poi shi da miet la tip noh hi da miet. Phone ka number phone shu rah jong ka khun khadduh em. Te tang mynta pat de kham u la wan than katu ka jingkwah ban her ne la pynking ka khlieh ïa ka khlieh sha u ruh ym tip re. Kham ïoh rah number phone. La pyrshang mynwat shisha. La ïa ai hapoh ki mobile ei baroh katba ki paralok ki khun ei ki baroh ki shabar shisha ruh la ong pyntip ei tu ban katba i ei ei ne la ai ka dur ka dar baroh kan. Phong beit ka ki sweater beit kiba long full beit tu ba ïong. Te phong patun long grey. Te u phong bad ka juti ba long thoh saw thoh ïong. Ong sa kaei kaei namar ngi la dep ai tu sngi ruh ki long leit tang nga ba ka khun beit. Kaba man ka por hi ba leit nga ba kane namar kane bapli kaba heh kaba don khun rit pyndik than ruh ïoh em. Namar kumtu ruh da jah u la wan beit em. Te ngi da leit ai ruh long kheiñ sting beit te kim don ban kheiñ leh wut wut ïa kaei ba dei ban leh em. Te ïa kata te nga sngewsih kein ïa ka jingleh ïa u jong ki sia ka shu long kyllaiñ kti kim leh ïa u shuh ïa kata kaba dei ban leit wad kat u khunlung uba u bym dei uba biang ka khlieh. Te mynta u poi shano u poi shano ruh ngim tip hi. Lada ki ai lut baroh khoit hapoh sha Guwahati tang ha Guwahati ngi la ong beit ba u shu phet shatei ruh at least ki la dei ban ïoh ruh la ïoh ban bat te tu sngi. Hynrei kim leh ïa u te kim long kit khie te ki long u une uba jah shi jah na ki la long la thait. Ki thait te ban leh ïa u ki thait ba ki trei te ban leh ïa u. Na ki briew te nga kyrpad ba kat kiba i kat kiba i da kin phone ba ïa utu number ba ngan ai ki kein. Namar mano mano ba i kein ba i long kynduh ne ba lap ba i namar hapoh ki mobile te la spread baroh khoit. Namar ba ka jingïohi jong ngi ruh ngi kat shaba ong briew ba ïohi ïa utu la ïa mareh ka ba shu teng miet miet ruh ngi dang ïa mareh.